suka bakla kane kala jia mentala bun tulikisnet bat pikan mau bahan adu ajar kat perahu por bangia sedang ban kirasong ke parti NPP joni bun ba ke penting ke pesmi ke baki ong ba wat hep sa ka NPP namar ba ka NPP kumon ke BJP anak la job ini khamtam lagi yo pan sinsari ko sarkar kin kham wat ide yang meniru kin numsa ban melong ke jeng manipulate blay ke ba long free la ne ke ba khui la ne ke ba long bek ka hok jong barok kat kum ka jingai kat kum ka bon joki te kata ka dei ka ba ka allegation ha to po te reng ong pi la de pi pai ya ka e ka ba chia uble ubusta namar bale ba hadin bang iyo sisya penban sensyar ajar kan pra hadu u ajar atulai ngakwa ban beli ya itu kino hatu don mo kapor ba parti NPP apa jelam NPP sarkar bandon kata ke restriction lain ke jingkang lain ke jing penduit ke jing pentut ya ke jing mani beli mangi ngiyeng kanong rim kum ke parti NPP bang ngiyeng kanong rim bat kanong rim jongi kolong bangin yada ya kirit pai batru bang ngikwa ban penek ban pensa ialah ke jong ke riti ke dustur ke jinget ke niam ke rukom kat ke badai bangin penek bangin persa te menta ka kentiru ngayu i ka reaction ka bami ka jingkeli ki bebon balang kolong ba menta ki orang nak kanang pau susu ba ka NPP kamu ke BJP kamu NPP hana namar ba ka high command juga parti BJP mensisngi ki declare ban kersian ya ka NPP habro arteli kini ki konsensi ka we katua bat kam a ke selong parliamentary democracy na kalian jongi kinong ilam jong ka parti hapo state tam mga kumo presiden ngakwa pan ong tangwi ni pediang sengoba ya kane ka jing wan jong ki ban support ya ki candidate jong ka parti NPP ka bomdon ru ka jing bu kendon hangno bat nga hamtam ngani thu pingi kinong ilam na ka state ngida lungo namar bang ngiru ngimpoi perkat namar kiru kila apply ticket bat pilai hiru kinong apply tiket piong haturar baju piong hangai sulong baju kidon sangut ke aspiran kidwa banele te ngiru ngina perkat ba lakum nuru ka BJP kan ngelebe te rei ngong epi katangi e hakijing start joki ngala si kijing perkat jong ka high command kalau ke bahatam ba daka ba kersan kan PP nama kan PP ka don haka NDA te kum kalong kaju korkom kum bangingi kersan haki we not east ngong epi piong ha Manipur ni kersan ni kemenef hapo nagalan matangi kersan ya ka parti jong uriu bat kita ru ke haplang hapo ka NDA tingim dei ban sutu baklai kata kamut pat ban ong ha bangi kersan ya ka NDA ba pin ong ba ka constitution ka nongrim ka bangingi la thau ya ka parti bangin penklet la dingin wen no ya ka kani ka nong rim jongi kani ka mutu jongi kani ka agenda jongka parti NPP kalong ban yada ban penek ban pensa ya ka riti ya ka dustur ya ka diam ya ka rukom naduk ke jinget ke jing manipulate jong ki ritpa jongi untang habe ka rei hapo rin dia berkoi ngin yada bat ngiyeng scam halor jong kata dong ni te na kata daw ngakwa ban pensai leba ka tu ke jing keno kajing keno ban ong ba ka NPP ka dari BJP kalong NPP kata kalong ka bong lalong bat kani kajuan jia si sen sans nem hagi por election la da pi ong ka action MP pi ong ka election MLA la ka election MDC kani kajuan na ka por kapag nagkapat kalong ba ki pai ba no tebun ki dei ban pensong nong rim la ni ban sungai ya ki bakum ki ni jajing keno ki ba mi tang hagi por election ngakren ya kene hapo north east bat hakarin dia beroi baka judon kane kajing ya kajing support uwei tang bakam judon ru ka condition te kalong kumju lengi pai ka state jong iru ngan yu thu ipia ka state jong menta POE badon ka to ne tli ki constituency ka baki leader jong ki parti kum ka TMC ke declare ki ong ba mentangi ngegersan yu PPP direct ki kren medang basai to mentahang tei pada hapok Garo Hills ke TMC kele to UBPP tu umdon chati kersan ni kai ta sebut umdon
te syukun no tang ta ten ring ong phi la de phi ong ya ka ba hapo ka state ru phi ong kan no ko parti haba kampedian kandidat ka babot kladon be kan no ko ka ba kin ong ngin kesan sata te kamut pat ban ong ko mong ong phi ba kita di parti ki bekerjaan ba kin lek penkelano yo ke constitution jo ke parti jo kiwe lane kita ki mong bekerjaan ba kin la ban penkelar yo ke constitution jo ke parti jong no kane kaisa bat kan yai kumta ha ki snem ha ki por ki bandangwan ter klem da penkela ya ki nongrim jong kituki political party